khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Te na ka liang jong nga kum president jong ka Hynñiewtrep National Front Northern Region, ha kane ka janmiet kaba mynta ka long ba hadien ba ngi i mynnin mynstep ka khubor kaba ym lah ban pdiang ïa kaei ba la jia ïa i Bah Cherish Starfield Thangkhiew, kaba kynit kynsan bym poi pyrkhat ba kita ki briew jong ka sorkar Meghalaya ki la shim ka jingim ka jong u. Te ngi dap da ka jingsngew lyngngoh ba ha kane ka ri kaba tip briew tip Blei, kaba la synshar hi da ki Khristan, khamtam u CM ruh u dei Khristan, bad ki myntri ruh dei ki Khristan, ka pynlong maban kum kita ki ri jong ki lehnoh, ki ri kiba pyntriew. Te nga sngewbha ba ka jingshim jong ki ïa kane ka rai ban pynïap ïa u Bah Che ka long na ka liang jong ngi ngim lah ban pdiang. Namar ba ngi tip ha u 2018, ei ei, phra lah ban ong, mulu mala kynmaw, la wan pyndem ha ka jingïatiplang bad ka sorkar India lyngba ka sorkar MDA. Te kaei kaei kaba jia ïa i Bah Cherish Thangkhiew ka pynshaiñ ïa ngi kum ki khun samla. Ka daw ba long ngi khmih lynti ba ka jylla jong ngi kan wanrah ka jingsuk, ka jylla jong ngi kan ai ngi ka jingshakri kaba bha lyngba kine ki nongïalam kiba khmat jong ka assembly. Haba ngi shaniah ïa ka ba kan pyntin lynti ïa ngi, pynban ka wanrah ban ka jingsyier. Hooid, lehse lah ban ong ki don katto katne ki briew ba shim kabu lane kita ki briew kiba pynbudnam ïa ka jaitbynriew, lah ban ong ki don katto katne ngut. Te ban rei nga lah ban ong ba nga ruh nga dang dep ïakynduh ha ki snem kiba la dep i Bah Cherish Thangkhiew ha ki kam kiba i wan ban ïasyllok bad ngi ha ki dei ki kam khaïi pateng. Te ka jingpynrem ka long ba ka sorkar ka dei sorkar kaba khawpud. Lada ngi, balei ngi ong ba ka dei sorkar kaba khawpud? Namar ba ïa u briew hi kumba ngi kot khubor mynta, mo, man ka sngi peit khubor kumba i Bah Cherish Thangkhiew i don ka jingpang. Bad ïa ngi ruh la ïathuh i mynshuwa ba ïakynduh shisien i ong ba i don jingpang kidney. Te ngi poi pyrkhat ba ka sorkar kan shim ïa kane ka sienjam kaba long khawpud kein. Te kane ka pynlong ka jingduh jingkyrmen ïa ngi khun samla. Ïano ngin shaniah? La ngin ong ba ki dei ka government of Meghalaya ba ki dei ki terrorist, la ngin ong ka group jong Bah Che ki dei ki terrorist. Phi mynta ka kumba long hi ka jingkren ïasuk bad ka jingpyndem wai. Kam lem pher kata ka jingkwah laitluid, ka jinglong trai ri. Te kane ka ei kaba jia kaba wan jia ïa ki longïing longsem jong i Bah Cherish Thangkhiew, ba para Blei, na liang ka HNF ngim sngewlah ban pdiang. Bad ngi kren tang kawei ïa ki nongpynïap ïa u Prime Minister ba don burom jong ngi u Rajiv Gandhi ruh. Haduh mynta dang rai bishar ïa ki. Mo? Ïa u Ajmal Kasab u dei u lehnoh uba wan rung tuh, uba pynïap ïa ki nong India hapoh Mumbai ha u 2008 nga bakla lehse lah ban ong. Mo, ki shim ïa u, ki kem ïa u ban bishar haduh 2012 la phasi ïa u. Te balei i Bah Che pat ka rai snet snet ba ka sorkar jylla jong ngi ka shim ïa ka aiñ ha kti. Te hooid, lah ban ong lehse i Bah Che lah ban don kano kano ka jingbakla. Hooid, i lah ban kem ïa i, ym dei ban shim ïa kata ka aiñ ha kti, ban shu phah ïa kita ki riewrunar, kita kiba phong uniform, ban leit pynïap ïa u. Ba kumba long ba ki, kumba ngi tip bad ba ngi ïohi ba i Bah Che i don ha ka jingthiah pang. Te na ka liang ka seng sngewbha ban pdiang ba u Conrad Sangma kum u CM u dei ban hiar shuki noh. U Deputy CM ruh, Bah Prestone u dei ban hiar shuki noh. Khamtam u Bah Rymbui mo. U Bah Rymbui u dei ban hiar shuki noh kum u Home Minister. Namar lada kam dei ka consent jong ki, nga tharai ki pulit kin lah ban leh ïa kane. Te namar kata sngewbha ban ong ngi rai pynrem bad ngi ïa pynrem bad ka justice na bynta jong ka jingshah pynïap klep jong i Bah Cherise ngin dawa bad kane ka inquiry lah ban ong ym dei ban lah, ym dei ban don kiba lait, lada ym dei u CM, la ban dei u Deputy CM, la ban dei u Home Minister, la ban dei mano mano. Ka inquiry lem bad ka CBI ka dei ban ïaid, ba ka CBI kim dei ban kheiñ ba ki dei ki official kine. Namar ba ha ka jaitbynriew jong ngi ngim kwah ba kan don ka jingïohsngew. Ngi la thrang ban don ka jingsuk ha ka jylla jong ngi. Namar kata sngewbha ban ong na ka liang HNYF Northern Region, ngi sngewbha ban ong ngi pynpaw ïa ka jingsngew bym lah pdiang ïa kaei kaba la jia ïa ka longïing longsem jong i Bah Cherise Pattukim. Tang ine i kyntien.